kane ka Mass bakhuid ngin duwai na ka bynta jingjahthait ka mynsiem jong i Daniel Nongrang. Ngin shim jingrwai sha Mass bakhuid nombar 343. 343. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai jam ïa u kat la kat ïai. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai Alleluia. Ko Paid U Blei, to shah da jingkmen ha khmat U Trai Kynrad. To tem ka ksing bad ka duitara, to roi ai kan sawa. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai jam ïa u kat la kat ïai. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai Alleluia. Ki jait baroh na ka jingïohthiah, U Nongpynim u wan. U la pynkmen dohnud ba sngewsih, pyndap da sur jingrwai. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai jam ïa u kat la kat ïai. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai Alleluia. Sngewbha shong. U lyngdoh u long ka dak ba im jong ka jingïeit kaba mih na ka dohnud bakhuid U Jisu, ong u John Mary Vianney bakhuid. Ka mynstep kaba sngewtynnat bad ba kyrkhu ïa phi baroh. Da ka jingsngewkmen bad ka dohnud kaba dap da ka jingïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingkhawai bakhuid jong ka Eukharist bakhuid. U John Mary Vianney bakhuid u ong, u nongap langbrot babha, uba katkum ka dohnud U Blei, u dei ka spah kaba khraw tam, kaba U Blei uba bha u lah ban ai ha ka parish. Hooid, ha kane ka sngi, ka Balang Katholik jong ngi ka la shah pynitynnad bad shah pynriewspah da ka jingïoh bynta kiba kordor jong bun ki lyngdoh kiba la aiti pura ïa lade ha ka jingshakri ïa U Blei bad ïa ka Balang. Ka jingdon jong ki lyngdoh bakhuid ka pynpaw shai ïa ka bor bakhraw bad ba pynim kaba don ha ka mei balang jong ngi. Shisha ka long kaba phylla ban ïohi ïa ka jingaiti lut jong ki. Ka jingïathuhkhana jong ka jingim u Vianney bakhuid ka ïathuh ha ngi ba u dei u briew uba dap da ka jingshitrhem ha ka jingshakri ïa U Blei, ka jingïeit, ka jingïaishah kaba khlem kut bad ka jingsngewrit. Wat la u duna ha ka jingstad, hynrei u don ka jinglong bakhuid, ba kordor bad ka jingjylliew mynsiem ha ka liang ka jingngeit. U la ïalap da ka ktien kaba suk ban sngewthuh, da kaba pyndonkam ïa ki nuksa bad ki dur na ka jingim kaba man ka sngi. Kito kiba ïalam da u Mynsiem Bakhuid ki lah ban sngewthuh ïa kiei kiei kiba u Riewkhuid u la kren bad pynbna mynshuwa. U John Vianney bakhuid u U dei u briew uba dap da u Mynsiem jong U Blei. U la pawnam namar ka bor jong u ban pule ka dohnud jong ki briew bad ban tip ïa ka jingjia kiba don kiba dang wan. U Vianney Bakhuid u la ong, u nongap langbrot uba bha u la long u nongap langbrot katkum ka dohnud jong U Blei. U Lyngdoh um dei na ka bynta jong u hi, um ai ïa lade hi ïa ka jingmap ïa ki pop, um pyndep ïa ki sakramen na ka bynta jong u hi. U Lyngdoh um dei na ka bynta jong u hi, hynrei u dei na ka bynta jong phi. Katkum kane ka jingkren jong u Vianney Bakhuid, ka parish jong ngi ka la long kaba la kyrkhu namar ka jingdon jong ki Lyngdoh Sohblei jong ngi. Reverend Father Juby Matthew, Reverend Father Lijo Philip, Reverend Father Nicholas Mayong, wat lada um don hangne bad ngi ruh. Ki lyngdoh kiba dap da ka jingïeit ïa U Blei bad dap da ka Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka sngi, ka balang baroh kawei ka rakhe ïa ka sngi burom jong ki lyngdoh baroh, khamtam eh ki parish priest. Te ha kane ka por ngi sngew ban ai khublei ka sngi burom basuk bad bakmen ïa phi baroh, ko Phadar ba ïeit jong ngi. Ka jingim jong phi kum u lyngdoh ka la wanrah ïa ka jingïeit bad ka jingisynei jong U Blei sha ngi bad sha ka parish jong ngi ha kane ka parish Mawkhlam. Ngi sngewnguh shisha ïa ka jingtrei shitom jong phi bad ïa ka jinglong kloi jong phi ban shakri ha man la ki por na ka bynta ka burom U Blei. Phi la pyni hok ïa ngi lyngba ka nuksa jong ka jingim jong phi, ba ka jingim ba la kyntang jong phi kum u lyngdoh ka long na ka bynta jong baroh. Ha kane ka sngi ngi buh ka jingduwai na ka bynta jong phi, khnang ba ha ki sngi ban wan ruh phin dang long kiba shitrhem bad kiba dap da ka jingshlur ban ai U Jisu sha ki briew baroh. To U Blei un pynshlur ïa phi da ka bor bad ka jingkyrkhu jong U Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka sngi ngi kynmaw ruh ïa baroh ki lyngdoh ha ka diocese jong ngi, bad ngi duwai ba baroh ki lyngdoh kiba la pynkyntang bad kiba la pynshlur da U Mynsiem Bakhuid kin ïoh jingkmen ha ka jingai sngewbha jong ka jinglong lyngdoh jong ki. To U Blei un ai ïa ki ka jingisynei ban im ïa ka jingim kaba khuid. Da ka jingïasaid jong U Vianney Bakhuid na ka bynta baroh ki lyngdoh, khamtam eh ngi buh halor ka duwan U Blei ki phadar jong ngi, Phadar Juby, Phadar Nicholas bad Phadar Lijo. Ha kane ka por to ngin duwai na ka bynta jong ki ban kyrpad ïa U Blei ban kyrkhu ïa ki ha kane ka Mass bakhuid. Nga kyrpad ïa i Phadar Juby ban ïalam ïa ngi sha ka Mass bakhuid. Sngewbha ïeng. Khublei shibun sister na ka bynta ka ktien lambrang ha kane ka sngi burom jong ki lyngdoh Sohblei baroh sa tla ka pyrthei namar ka sngi burom jong u John Mary Vianney Bakhuid. Ngi duwai na ka bynta Mary Sunday Solampiaw ba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi. Ngi duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong Fulgen Khatbani bad Delphina Ryntong bad baroh ki khun ki kti. Ngi duwai ruh na ka bynta i Father Nicholas i Pang ha kine ki sngi ba in ïoh jingkoit jingkhiah kloi, ba ngi duwai kyrpang na ka bynta jong i. Ka dei ka sngi burom jong i mynta ka sngi kum u parish priest jong kane ka parish, bad ngi sngew ai khublei na ka bynta baroh ka jingai jingkyrshan jong phi ïa ki lyngdoh ha ka retreat center, ha ka parish, bad na ka liang jong i Father Lijo bad ma nga ruh ngi ai khublei na ka liang jong ka retreat center na ka bynta kane ka sngi kaba phi kynmaw ïa ngi, phi duwai na ka bynta jong i. Da ka jingriewblei ngi khot kyrpad ïa ka jingdon jong u Jisu halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, katba ngi rakhe ka sngi burom jong u John Mary Vianney Bakhuid, ka khot wer ïa ngi iwei pa iwei sha ka jingkylla kaba mut. Namar u John Mary Vianney Bakhuid u la trei shitom ban ïalam ïa ki briew sha ka jingkhuid. Ma ngi ruh iwei pa iwei ha kane ka por ngi sangeh shipor ban khuslai halor ki pop jong ngi, ba u John Mary Vianney Bakhuid un ïasaid na ka bynta jong ngi, Namar u kam ïeit ïa ka mynsiem jong ki briew ba kin ïakynduh, ba kin ïohmad ïa u Jisu. Ngi ruh ngin thrang ba ka mynsiem jong ngi kan ïakynduh u Jisu ha ka jingkhuid, ba ngin bret tylli ïa lade sha u Jisu da kaba ïehnoh ïa ka jinglong jong ka pop. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na ki pop jong ngi baroh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai, ko Trai to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist, ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai, ko Trai to isynei. Burom U Blei sha throne, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ïa ïaroh ïa me, ki nang bad ki mane, ïa pyndon burom, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shitkne, ko ba don bor baroh, ko bun marwei U Kpa ko Trai U Jisu Khrist, ko bun langbrot U Blei, ba kit ki pop kyrteng, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me Bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tang ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei, ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki lyngdoh sohblei, na ka bynta ki bishop, cardinal, u kpa bakhuid jong ngi. Ngi duwai kyrpad na ka bynta bishop ba ïeit jong ngi, Wilbert Marwein. bad baroh ki bishop, baroh ki lyngdoh kiba treh ha ka diocese jong ngi, kumjuh ruh baroh ki lyngdoh sohblei bad ki bishop jong ka Ri Khasi Hills. Ngi duwai, ngi aiti kyrpang ïa ki baroh. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom, ba u John Mary Vianney Bakhuid un ïasaid na ka bynta jong ngi, na ka bynta ki lyngdoh baroh. Ngi duwai na ka bynta Father Nicholas Ipang, ba un ïoh kloi ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Family Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, ba baroh kin wan lang ryngkat bad ki kmie ki kpa bad ki khun, ban ïashim bynta bad ban pynthymmai, ban ïoh jingkoit jingkhiah halor ki ïing ki sem baroh kawei, katba ngi pynlong kyrpang ïa kane ka Family Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ. Ko Blei ba don bor baroh bad ba isynei, me uba la pynlong ïa u lyngdoh John Mary Vianney Bakhuid uba phylla ha ka jingshitrhem jong u na ka bynta ka jingsharai mynsiem. To ai, ngi kyrpad, ba da ka jingïasaid lem bad ka nuksa jong u, ngin lah ban khring da ka jingïeit ïa la ki hynmen ki para na ka bynta U Khrist. Bad ryngkat bad ki ngin ïoh ïa ka burom bymjukut. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab u Jeremiah. Ka ktien kaba la wan ha u Jeremiah na U Trai. Kumne U Trai U Blei ka Israel, to thoh ha ka kot ïa ki ktien baroh kiba nga la kren ha phi, naba U Trai u ong kumne: Ka jingmong jong phi ka long kaba ym lah ban koit, bad ka jingmynsaw jong phi ka long kaba jur. Ym don mano mano ban ïasaid na ka bynta jong phi. Ym don dawai na ka bynta ka jingmong jong phi. Ym don jingpynkhiah na ka bynta jong phi. Kiba ïeit jong phi baroh ki klet ïa phi, kim sa leh ei ei ïa phi. Naba nga la lynsher ïa phi da ka jingtyngon u nongshun, da ka jingpynsaja jong u dusmon uba runar, namar ba ka jingbymman jong phi ka long kaba khraw, namar ba ki pop jong phi ki la bun than. Te phi ïam lei halor ka jingmong jong phi, ka jingpang jong phi kam koit shuh. Namar ba ka jingbymman jong phi ka long kaba khraw, namar ba ki pop jong phi ki la bun than. Nga la leh ïa kine kiei kiei ha phi, U Trai u ong kumne. Ha khmih, ngan pynbha biang ïa ka nam ka burom jong ki ïing jaiñ u Jakob, bad ngan isynei ïa ki jaka shong jong u. Ïa ka nongbah kan sa tei biang halor ka nongrim jong ka, bad ka ïing syiem kan ïeng ha ka jaka kaba ka ju ïeng. Na ki yn sa mih ki jingrwai ainguh, bad ki sur jong kita kiba lehkmen. Ngan pynroi ïa ki bad kin ym khyndiat. Ngan pynïoh burom ïa ki, te kumta kin ym long kiba rit. Ki khun ki kti jong ki kin sa long kum mynhyndai, bad ïa ka kynhun jong ki ngan pynskhem ha khmat jong nga. Bad ngan sa pynsaja ïa kito kiba banbeiñ ïa ki. U nongïalam jong ki un sa long uwei na ki hi. U nongsynshar jong ki un sa mih napdeng jong ki. Ngan pynjuh ïa u ban wan hajan, bad un sa wan hajan jong nga, naba uei uban nud ban wan hi da lade sha nga, u ong U Trai. Te phin sa long ki paid jong nga, bad nga ngan long U Blei jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 102, nombar 792. 792. Ngin rwai Salm, kane ka Salm ngin rwai antiphon kaba ar, ki dkhot 15, 16 ter ter. Dkhot 15, 16 ter ter, antiphon ba ar. Ha sngap ko Trai Kynrad jingduwai kiba rangli, jubab ïa ki. Kynting kyrteng U Trai, jaitbynriew bad sim pyrthei. Haba tei pat Sion, un pynpaw la burom Blei. Ha sngap ko Trai Kynrad jingduwai kiba rangli, jubab ïa ki. U Trai un khmih isynei ka jingduwai kiba rangli, bad un ym ju ibeiñ ïa ka jingkyrpad jong ki. Ha sngap ko Trai Kynrad jingduwai kiba rangli, jubab ïa ki. Yn thoh kane namar ka pateng kaban sa wan, u briew uban dang kha un ïaroh ruh U Trai. Ha sngap ko Trai Kynrad jingduwai kiba rangli, jubab ïa ki. Yn thoh U Trai na bneng, khmih arsut ïa ka khyndew, u sngap bad u pyllait ïa kiba pynrem ban ïam. Ha sngap ko Trai Kynrad jingduwai kiba rangli, jubab ïa ki. Kin suk shakri U Trai, kin im slem ki khun ki kti, kin bna kyrteng U Trai, rah ka sur kynrud jong ki. Ha sngap ko Trai Kynrad jingduwai kiba rangli, jubab ïa ki. Ki jaitbynriew bapher bad hima ki ïatylli, kin wan bad la jynai, rah U Trai ka nguh jong ki. Ha sngap ko Trai Kynrad jingduwai kiba rangli, jubab ïa ki. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Nga long ka jingshai jong ka pyrthei, ong U Trai, uno uno ba bud ïa nga un don ka jingshai jong ka jingim. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, ki Pharisi bad ki stad aiñ ki la wan sha u Jisu na Jerusalem, bad ki la ong, Balei sha ki synran jong me ki pynkheiñ ïa ka dustur jong ki longshuwa? Namar kim thet ïa la ki kti haba ki bang. Te u la khot ïa u paidbah sha u bad u la ong ha ki, To sngap bad to sngewthuh. Ym dei kata kaba rung hapoh ka shyntur kaba pyntngit ïa u briew, hynrei kata kaba mih na ka shyntur kaba pyntngit ïa u briew. Te ki synran ki la wan bad ki la ong ha u, Me tip ba ki Pharisi ki la sngewmong haba ki la ïohsngew ïa kane ka jingkren? U Jisu u la jubab, Man la u jingthung ïa uba u Kpa bneng jong nga um shym la thung, yn jynrat noh. Ïehnoh ïa ki marwei, ki long ki nongïalam ba matlah. Te lada u briew ba matlah u ïalam ïa u briew ba matlah, baroh arngut kin hap ha ka thliew. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, mynta ka sngi ka dei ka sngi burom jong u John Mary Vianney bakhuid. Bad baroh ka balang satlak ka pyrthei ka rakhe ïa ka sngi burom jong ki lyngdoh, kam kyrpang ïa ki sngi burom jong ki parish priest bad kumjuh ruh man la ki lyngdoh. Bad ngi duwai na ka bynta baroh ki lyngdoh satlak ka pyrthei lyngba ka jingïasaid lem jong u John Mary Vianney bakhuid. Haba ngi puson halor ki jingpule mynta ka sngi, hato ngi la ne em ban wanrah ïa ka jingïasyriem bad ka jingim kaba u John Mary Vianney bakhuid u la im ha ka jingim jong u? Haba ngi puson ha kine ki ktien ïohsngew, don bun ki jingkyrmen kaba ka ktien U Blei ka wanrah ha ngi. Ha kajuh ka por ka wanrah ruh ïa ka jingmaham ïa ngi ha ka jingim mynsiem jong ngi. Ha ka kitab Jeremiah nongïathuhlypa ngi ïohsngew, wat lada ngi don ki jingpang bad ki jingmong kaba ym lah ban koit da kano kano ka dawai ka shin, ka bor U Blei, ka jingaiei jong U Blei, ka jingïeit jong U Blei ka pynkoit ïa ngi. U Jeremiah u ai jingkyrmen ïa ki briew. Mynta phi im hapdeng ki jingmong, phi im hapdeng ryngkat bad ki jingpang ki jingshitom. Lehse phi long kiba duh jingkyrmen namar ka jingpang jong phi. Lehse phi la pyrshang bun ki dawai ka shin ban dup ïoh jingkoit jingkhiah, hynrei phim pat ïoh jingkoit. Hynrei ka ktien U Blei ka ong, ale, tur shajan ïa U Blei, pyndem ïalade ha khmat U Blei, pyndem ïalade ha khmat ka bor pynkhiah jong U Blei, phin sa ïoh jingkoit jingkhiah kaba palat kaba phi lah ban mutdur. Kane ka long ka jingkyrmen kaba ngi ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong. Haba poi ïa ka bynta jong ka gospel ngi ïohsngew aïu? Ngi ïohsngew ba U Jisu u maham ïa ki briew ba kheiñ ïa ka niam ka long kum kaei kaei kaba pynlong habar. Ka niam, ka jingngeit, ka jingriewblei ïa ka jingmane U Blei ym dei ban sahkut ha ka jingleh niam habar. Palat ïa ka jingleh niam habar, ka jingngeit, ka jingleh niam, ka niam ka dei ban rung hapoh jong ngi. Bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki pynlong ïa ka niam ne ka jinglong dkhot ha kano kano ka niam ka long ka rukom im jong ki ne rukom standard jong ki. Bad hangne U Jisu u dang mane tynge ïa ki Pharisi, phi long ki briew ba kyntiew ïa ka niam khlem da don kano kano ka jingkylla ha ka mynsiem jong ki, ha ka dohnud jong ki. U Jisu u ong ka dohnud jong phi ka tyngit da ki jingsniew suda. Haba phi dang rakhe bad kyntiew ïa ka niam khlem U Blei. Ka niam jong ngi ka dei ban ïaid bad ka jingtrei jong U Blei hapoh jong ngi. Lada ka niam jong ngi ka long kaei re kaei kaba rakhe habar, kata ka niam, kata ka jingngeit kam shym la lah ban trei hapoh jong ngi. Kane ka dei ka jingmut jong ka ktien kaba ngi la sngap na ka gospel mynta ka sngi. Bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta, ka jingngeit jong ki, ka jingduwai jong ki, ka jingleit mass bakhuid, ka jingmane U Blei kam ju wanrah jingkylla. Ka long kylla long ka external rituals ngi ong. ka long external rituals. Ngi leh na dong sha dong habar, hynrei kam ju ktah ïa ka jingim. Bad U Jisu pat u ong kumno ha ka gospel, U Jisu wanrah ar tylli ki jinglong hangne. Kawei kaba U Jisu buh ka long jingdum jong U Blei bad jingdum jong ki briew. Jingdum kaba U Blei u la thung bad jingdum kaba ki briew ki la thung hi ïa lade. Nangta U Jisu u wanrah ruh ïa ka jinglong matlah ha ka jingim mynsiem. Jinglong matlah ha ka mynsiem. Jingmatlah ha ka mynsiem. Jingmatlah ha ka mynsiem kaba U Jisu kren ka long ka jingmatlah ha ka niam. Jingmatlah ha ka niam khlem treh hapoh ka mynsiem. Kane ka long ka jingma jong kane ka juk. Lada ngi peit sawdong jong ngi ngi ïohi bun ki briew ki pyndep ïa ka rukom, ïa ka niam ka rukom. Hynrei kito kiba pyndep ïa ka niam ka rukom, ym don kano kano ka jingkylla hapoh ka mynsiem jong ki, ha ka dohnud jong ki, ha ka jingim jong ki. Kaba mut U Jisu um shym peit ïa kiba peit ïa ka, kiba pyndep ïa ka rukom. U Jisu peit ïa ki briew ryngkat bad ka jingleh niam, ka jingduwai, jingmane jong ki, kiba kloi ban jynrat, kiba kloi ban jynrat ïa ki jingdum baroh kaba ma ki hi ki la thung hapoh jong ki. U John Mary Vianney bakhuid u la leh ïa kane, u la ïarap ïa ki briew ban jynrat ïa ki jingdum kaba ma ki hi ki la thung ha ka jingmane jong ki, ha ka jingleh niam jong ki. Bad u la pynlut kumba 12 haduh 16 khyndew ha kaban pynkhuid ïa ki briew na ki jingdum ba jakhlia baroh kaba ma ki hi ki la thung khlem ka jingbit jong U Blei. Bad u la pynlut ïa ka por ha ka synduk pla pop. U la pynlut ïa ka por ha ka ma sakramen bakhuid tam ha ka duwan da ki khyndew. Nalor ba u trei shitom katne, u la don por ruh ban mane ïa U Jisu, mane ïa U Blei ha ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. U la don por ruh ban kñia ïa ka jingkñia Mass, ban dup ïarap ïa ki briew ban jynrat ïa ki jingdum kaba ki la thung ma ki. Mynta phi dei ban kylli ïa lade, kaei kane ka jingmut kaba U Jisu u ong, jynrat noh ïa ki jingdum kaba ki briew ki la thung, bad ai lad ïa U Blei ban thung ïa ki jingdum jong u. Jingdum jong ka bneng, jingdum jong ka pyrthei. Jingdum jong ka bneng ka long jingkhuid. Jingdum jong ka bneng ka long jingsngewrit mynsiem. Ka jingdum jong ka bneng ka long jingsngewrit mynsiem. Ka jingdum jong ka bneng ka long kaba dap da ka jingïeit. Ka jingdum jong ka bneng ka don ka jinglong jong ka jingmap bad ka jingisynei. Ka jingdum jong ka bneng ka dap da ka hok ka sot suda, ka jingkhuid suda. Hynrei jingdum jong ka pyrthei ka long ka jingsarong, jingbitar, jingawria, jingbrai, jingbishni, jingtharai sniew, bad jingïakajia, bad baroh ka jingsniew. Mano ba wan thung ïa kane ka jingdum jong kane ka pyrthei, ka dei u bymman, u ksuid. Un thung ïa ka jingsarong hapoh jong ngi, jingbitar hapoh jong ngi, jingbishni hapoh jong ngi, jingtharai sniew hapoh jong ngi, ka jingtlot hapoh jong ngi, jingjaituh hapoh jong ngi. Bad jingdum jong bneng ka dap da ka jingïeit, ka dap da ka jingisynei, ka dap da ka jingsngewrit mynsiem. U John Mary Vianney bakhuid u la ïarap ïa ki briew ban jynrat ïa ki jingdum jong ka pyrthei. Bad u la ïarap ïa ki briew ban thung ïa ka jingdum jong U Blei. Jingdum jong U Blei. Ngi dei ban don ka jingdum jong U Blei hapoh jong ngi. Ngi hap ban thung bun tylli ki jingdum jong U Blei. Ka hok ka sot, ka virtues, jingkhuid. Te ngin sa long ki khun kiba laitluid. Bad u John Mary Vianney bakhuid, haba u la wan nyngkong ha ka Ars, haba ngi leit sha Ars, ngi ïohi kawei ka statue jong John Mary Vianney bakhuid bad uwei u khynnah shynrang barit. U kylli ïa u khynnah shynrang, pyni ha nga ïa ka lynti sha Ars. Ngan pyni ïa phi ïa ka lynti sha bneng. Pyni ha nga ïa ka lynti sha Ars. Ngan pyni ha nga ïa ka lynti sha bneng. Mynta, phi ki khynnah, Bun na pdeng jong phi ba dei khynnah ba wan mass ha kane ka step. Phi ki khynnah phi don kawei ka bynta ban ïaleh. Pyni ïa ki lyngdoh, ïa ki lynti sha arts. Arts ka long ka mynsiem jong ki briew. Arts ka long ka mynsiem jong ki briew. Ki briew kiba la sakma. Ki briew kiba ngop ha ka khlai. Ki briew ki la ngop ha ka jingdih kiad. Ki briew ki ngop ha ka jingsarong jingim. Ki briew kiba ngop ha ka jingbitar. Ki briew kiba ngop ha ka jingtharai sniew. Ki briew kiba ngop ha ka jingjaituh. Phi ki khynnah, phi dei ban pyni ïa ki lyngdoh, ïa ki lynti sha ka mynsiem jong ki briew ba la pija. Haba phi pyni ïa ki lyngdoh, ïa ki lynti sha ka mynsiem jong ki lyngdoh, ki lyngdoh kin pyni ïa phi ïa ki lynti sha bneng. Kane ka dei ka kamram jong phi ki khynnah. Kane ka dei ka kamram jong kiba la heh la san ruh. Pyni ïa ki lyngdoh, ïa ki lynti sha ka mynsiem jong ki briew. Wat nym pyni ïa ki lyngdoh kano ka lynti kaba ïalam ïa ki sha kawei pat ka lynti. Ka kamram jong phi ka long pyni barabor ïa ki lyngdoh, ïa ki lynti sha ka mynsiem jong ki briew, sha ka arts. Bad ka arts kan kylla long ka bneng haba phi ïatreilang. Ai ba ka jingduwai jong phi ki khynnah ka long, ka dei ban long kane. Lada phi tung ïa ki jingtung kiwei pat, kan sa poi sha ka jingjop. Lada phi shah kino kino ki jingtung ban synshar ïa phi, kan sa ïalam ïa phi ruh sha ka jingjop, sha ka jingsniew, sha ka jingsngewsih, sha ka jingduh jingkyrmen. Hynrei lada phi tung kum kine ki jingtung kaba ïatreilang bad U Jisu, phi dei ban long khynnah ba don jingkhuid. Phi dei ban long kiba ngeit ba don jingkhuid, khnang ba phi lah ban pyni ïa ka lynti sha ka arts. Pyni ïa ki lyngdoh barabor ïa ka lynti sha ka arts. Pyni ïa ki nongïalam jong phi ïa ka lynti sha ka arts. Trei shitom ban pyni ïa kane ka lynti ha ka jingim jong phi. Kane ka long ka khubor kaba phi dei ban rah sha ïing jong phi mynta ka sngi. Ngan long noh u rangbah, ngan long noh longkmie, ngan long noh samla, ngan long noh khynnah ba pyni ïa ki lyngdoh ïa ka lynti sha ka arts, sha ka mynsiem jong ki briew. Lehse phi wan ïalam ïa ki briew sha ki lyngdoh ba kin dup ïakynduh Jisu. Phi duwai na ka bynta ki lyngdoh ba kin dup ïaid sha ka lynti sha arts barabor. Kane ka dei ka kamram jong ki bangeit. Phi dei ban long ha ka jingtrei shitom, haba phi pynlut ïa ka por jong phi ha khmat ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, phin kylla long kum kine ki khun ba pyni ïa ka lynti ïa ki lyngdoh sha arts. Arts ka long ka jaka u John Mary Vianney bakhuid u la trei. Haba u la poi nyngkong, ka arts ka long ka jaka ba ki briew ki la pynlut ïa ka por ha ka jingklim, sha ka jingshad kmen por miet, sha ka jingkhlai, bad kim ju rung shuh sha ïingmane, pynban ki rung ha ki club, night clubs. Bad ki la pynlut ïa ka por ha ka jingïakajia. Hynrei haba u John Mary Vianney bakhuid u la poi sha arts, ka arts ka kylla long ka bneng. Pyni ïa nga lynti sha arts, ngan pyni ïa phi ïa ka lynti sha bneng. Duwai na ka bynta kane. Haduh katno phi ki khynnah, phi ki bangeit, phi pyni ïa ki lyngdoh ïa ki lynti sha ki arts? Haduh katno phi pynlut ïa ka por ban duwai na ka bynta ki lyngdoh ba kin dup ïohi ïa ka lynti sha arts? Kane ka dei ka jingkhot mynta ka sngi, katba ngi rakhe ïa ka sngi burom, baroh ma phi shim khia ïa kane ka jingkhot jong u Jisu. Nga ngam pat pyni ïa ki lyngdoh ïa ka lynti sha ka arts. Mynta ka la dei ka la jingkhot ïa nga ban pyni ïa ka lynti sha arts. Pynlut por ha khmat u Jisu. Wan duwai ha khmat u Jisu. Wat nym tung ïa ki jingtung ba jakhlia ha ka dohnud jong phi. Jingrat noh ïa ki jingtung ba jakhlia. Tung ïa ki jingtung ba thymmai, kaba long ka jingïeit, jingisynei, jingmap, jingsngewrit mynsiem, kaba long ka lynti sha bneng. Ngi duwai na bynta kane ka jingai ha kane ka sngi burom jong u John Mary Vianney bakhuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, ba baroh ma ngi ngin kylla long ki khun kiba ïalam ïa kiwei sha ka jingshai, kiba ïalam ïa ki lyngdoh sha ka arts, kiba trei na ka bynta ka jingkhuid, bad kiba jynrat ïa ki jingtum ba jakhlia, kiba weng lut ïa ki jinglong matlah, khnang ba arngut ki matlah ki bym lah ban ïalam iwei iwei. Ngi ki la long ki khun kiba shai ki khmat, shai ka dohnud, khuid ka dohnud ban ïalam ïa kiwei sha ka jingkhuid. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Ngin phla ïa ka jingngeit jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la phun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la thiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. A Blei ko Pa, ha kane ka sngi burom jong ki lyngdoh, ngi wanrah baroh ki jingthmu jong ngi, naduh ka balang haduh kiba ngeit. Kyrkhu kyrdoh baroh ki jingkyrpad kaba ngi buh ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat. Na ka bynta u kpa bakhuid jong ngi, Pope Leo ba 14, bad na bynta ki Cardinal baroh, ki Bishop. Ngi duwai na ka bynta jong ki ba kin dap barabor da U Mynsiem jong U Blei, ba kin nang lah ban ïalam ïa ki paid jong U Blei bad ïa ka balang ha kane ka sla pyrthei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki lyngdoh ha satlak ka pyrthei, ki lyngdoh ha kane ka Diocese Nongstoiñ jong ngi, bad kyrpang eh na ka bynta ki lyngdoh kiba trei ha kane ka parish jong ngi, ha kane ka retreat center, ïa i Father Jovi, i Father Lijo, bad kumjuh i Father Nicholas. Ba U Blei Trai Kynrad un ai ha ki ïa ka jingkoit jingkhiah bad ka jingstad ka jingshemphang, ban ai ïa U Jisu ha ka jingim jong ki riewngeit baroh. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta ki samla shynrang bad kynthei kiba dang pynkhreh ïalade na ka bynta ban long ki riewniam, ban long ki lyngdoh. Ngi duwai ba ma ki kin lah ban ïaleh pyrshah ïa kita ki jingpynshoi baroh, bad ba kin ïoh ïa ka bor ban ïaineh ha ka jingkhot jong U Blei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta kiba pang ba shitom baroh, kiba don ha ki jaka sumar bapher bapher, bad kiba thiah pang ha ki ïing ki sem. Ai lyngba ka jingïasaid jong u John Mary Vianney Bakhuid, ba ma ki kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, khamtam eh ka jingkoit jingkhiah ba kynja mynsiem. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta jong ngi baroh iwei pa iwei kiba ngi ïashim bynta ïa ka Mass Bakhuid ha kane ka step, bad kito ki bym shym la lah ban don ryngkat bad ngi. To ai ba ma ngi ngin long kita ki nongkyrshan ïa ki lyngdoh lyngba ki jingduwai jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. A Blei ko Pa ba sbun ba isynei, pdiang ïa kane ka jingkyrpad jong ngi ki khun jong me, ba men pynkyntang ïa kane ka jingduwai, ba men pynseisoh ïa kane ka jingduwai, ba men rah ïa kane ka jingduwai sha ka syndah jong me, ba ngin dup ïoh kyrhai ka jingkyrkhu na bneng. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 365. 365. Ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me, ngi wan ainguh ïa me. To shim une u khun ba ngi tyrwa ha me. To shim kane ka waiñ, ngi ai sngewbha ïa me. To pdiang ko Trai ki jingtyrwa, ngi ai suk ha ïa me, ba ngi tyrwa ha me. Ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me. Ngi wan ainguh ïa me. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai un pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ngi kyrpad ko Trai ïa ki jingtyrwa ba ngi la wan buh halor ka duwan jong me ha kane ka sngi kynmaw burom ïa u John Mary Vianney bakhuid. Ba kumba me la pynkup ïa u da ka burom, men ai lyngba kine ki jingmaïa ba kyntang ïa ka jingmap ei jong me ha ngi bad ka jingkyrkhu kyrpang halor ki lyngdoh baroh. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kumba ha ka sngi burom jong u riewkhuid jong me, u John Mary Vianney bakhuid, me ai jingkmen ha ka balang jong me, kumta ruh me pynkhlaiñ ïa ka da ka nuksa jong ka jingim bakhuid jong u. Me hikai ïa ka da ki kyntien ka jingïalap jong u, bad me ai ha ka ïa ka jingïada jong me kum ka jubab ïa ki jingduwai jong u. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai jong ka jingïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, pdeng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, pdeng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai naduh ka dohnud ba baroh ma ngi ngin dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid, ba ngin jynrat noh ïa ki jingthung basniew baroh kaba ngi la thung hi ma ngi, ba ngin dup pdiang ïa ka jingai jong ka bneng. Ngi duwai na ka bynta ki lyngdoh sohblei baroh sa tala ka pyrthei, kumba 4,50,000 ngut ki lyngdoh ryngkat bad ki bishop, ki cardinal bad u Kpa Bakhuid. Ngi duwai na ka bynta Father Nicholas, parish priest jong ngi ba ïoh ka jingkoit jingïakhlaiñ. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingpynsleh ba kan roi hapoh jong ngi baei baei. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la la ïa bam u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran u ong. To shim bad to die na kane phi baroh. Namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut. Ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi, bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa ki bapang kiba shitom baroh kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Ïada ïa ngi na u bymman na u ksuid. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam duna ïa u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïaid ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingngeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, i Wilbert Marwein u bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïoh tiar da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me. Bad ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, u John Mary Vianney bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïabynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi na ka bynta ki lyngdoh sohblei baroh. Ngi duwai ba kin im ha ka jingkhuid. Ngi duwai baroh ki paid ringngeit kin im ha ka jingkhuid. Ngi duwai na ka bynta ki bapang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ka Family Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ. Bun ki ïing ki sem kin wan lang bad ki khun ki kti bad u pa, ki kmie ki kpa baroh, ban dup pynthymmai ïa ka longïing longsem. Ai ba ka jingangnud jong U Jisu kan nang urlong ha ka jingim jong babun ngut kiba wan ha kane ka convention, ba kin dup pynthymmai ïa ka longïing longsem jong ki. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shu hok ba men rung ha ka ïing jong nga. Hynrei shu ong ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa thiah. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban sngew ïa nga, namar me ïeit shisha. A Blei u Syiem jong nga, bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me. Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Ha dur u kpu me don, ha dur ka waiñ me don. U Blei u Riewpura, u Nongpynim jong nga. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me. Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Jingtngen jong nga me long, jingshngaiñ jong nga me long. Sha jngai na me nga sir, sha jngai na me ngan wir. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me. Jisu ko Blei jong nga. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ha kane ka sngi burom jong u John Mary Vianney bakhuid, pynkyntang ïa ki lyngdoh baroh. Ha kaba ngi la ïoh pdiang ïa me ha ka communion bakhuid, communion mynsiem, kyntiew burom ïa ngi iwei pa iwei ba ngin dup long kiba ïatreilang bad ka balang baroh kawei, ko Jisu ba ïeit. Ba ngin dup ïalam ïa ki mynsiem ba la pynjah, ba la sakma sha ka jingïeit ka jong me. Kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, pynkoit pynkhia ïa kiba pang kiba shitom baroh, ïa kiba pang kiba ym don ki lad ka lynti lyngba ka dawai ka shin. Jisu, me nang trei bor ba hapoh jong ki, ha ka met ka phad jong ki, ba kin dup ïoh ka jingkoit jingkhiah da ka bor jong ka bneng. Ko Jisu, ktah ïa ki baroh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, lyngba ka jingduwai asylum jong ka John Mary Vianney bakhuid, kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh. Kyrkhu kyrdoh ïa ka balang baroh kawei, kyrkhu kyrdoh ïa ki lyngdoh sha U Blei baroh. Kyrkhu kyrdoh baroh ki mynsiem ba la pynjah, ba la sakma, ba kin wan phai sha me, ko Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. To ai ba ka jingïoh bynta na ka miej bneng, ko Blei ba don bor baroh, kan pynskhem bad kan pynroi ïa ka bor na bneng ha baroh kiba wan pyndonburom ïa u John Mary Vianney bakhuid, khnang ba ngin ri kyndong khlem pyntohbriah ïa ka jingïeit ba la ai ha ngi, bad ngin ïai shaphrang ha ka lynti jong ka jingpynim kaba me la pyni ha ngi, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 319. Nga la ïeit ïa phi da jingïeit bymjukut. To la ïai leh sbun ïa phi, to ïaishah ka jingïeit jong nga. U Blei u la ïeit ïa ka pyrthei, haduh ba u aiti noh U Khun marwei. la ïaid lehse ïa phi, to ïasaid ka jingïeit jong nga. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Dong bakhuid tam Jisu, isynei ïa ngi. Ko Maria Kmie jingsngewlem, duwai na ka bynta jong ngi. Ko John Mary Vianney bakhuid, duwai na ka bynta jong ngi. Ko ki angel bad ki riewkhuid baroh, duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.